Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka RSSO kalau Weng kam sendon ni apartment Samla ubade unong apahara ni security ubade unong trei hapo ka RSSO ubala Tynrah ki Ngut ki Samla Pule ke Nehu ha kamiat jong khatnyo tarik nai wiang archar pusan namar ke jingnya kali jong u haringkat ke jingbuat uba questarwal kharsano assistant security officer jong ka RSSO ulapan pau ke jing sngosi ha bede ke jing sha Tynrah ki Ngut ki Samla kenthei ha kali ha gate to Nehu haute security ubade unong trei hapo ka RSSO uloong baki kendon hapo ka kinhun kilamana bakimbet ban punan kam mik jingdi penbuat newat bandi secret ru bat nak liang ka kinhun ke juhikai ki khna badan ha ka kinhun bakinlong ki badan akor ha liang ka rukom kren khana ni ha ka yat ka yeng jongki uba questarwal uloong ba apartment Samla ubatan ra ikti ki Ngut ki Samla Pule shamdan duty ha te ka sngi bat nak liang jung u bat ka organization ki lapha ka jingket bokket wiang shikitu ki Ngut ki Samla ki belangat ha ka ni ka apot kata ka dari tengan podukei bat ka Stephanie Shadap ki badan mentah ka jingsha Sumar ha Nazareth Hospital Tona kaliang jongi na ka organization ka RSSO halor ka to jingja sha Tynrah kali jongki student apa Nehu ni penpau ya ka jing sosi sodiao na kaliang jongi kunta management halor ka to jingja ni ngim la banong kom nong nomor ba ketika jingja ke ba ngiru ngimpoi berkat bukan nong tu te utu Tynrah lane badan bentah tu ka accident tu singi di staff jongi parmen Samla te don hiru ha duty udon off duty te nagaliang jongi ni maham juri ki way pada ki staff jongka organization ba kin nomle kum kini ki dan bentah ki jingdi ba penbuat pada si ke bala ban wan lam suka tuka kum bitu ki jat jingja te ni nakaliang ka organization ni don tangka jing kit bok kit ruang nagumta jong kitu ki khon Samla ba it ki bamat ki tuka jingja tuka janmiet te ni kerman bo blay un isne kaban kini ki sang tible bas bon jong u ban yarab iki ban ai ke jepen khia tingi pha ro ka khubor sikilong yang sem ski bahayang bahasem ka khubor ba nagaliang jongi nidon ka jing sukit ram habidi bakani namar balayu de staff jong ko RSSO te ni ngets kamba kumpini ki nang di smart kinom jasu ngin pa kalian ko organization ni shim ni ka action ka ba ting halor jong kini ki staff ki jongi ki bali kum kini ki badan bentah ki bakum kini ki jinglin ki basnio si khana bakan wan lam su ki bakum kini ki jingja haki way pat ki por nakalian ko organization ni immediately ngila shim action but ngila welcome no yu hisnon hin nakanika organization halor gitu ki jingle namar bahaka haki kendon trikam jongiru kila adon lupa haki kendon kiba ngila mana ba kimbet ban penan kami kini ki jingdi bapinbuat wat nadu secret ru haji sangim sha nakalian jongi juhikai bhai ki khna ki jongi banong discipline ni juhikai ki wat nadu ka rukom kran ko kum khana gaya gaya ga jongki ni juhikai bangi kwa ban tune ki saka jinglong discipline saka jinglong ka bha maki babon ki di khon Samla ki ba trekam ban ni pengi hikai bhai ki hagbiri beki an ki kendon ki ba ka management kendon